snem ki la tyllun. Ha kita ngi sa kynjoh ïa u Mawmer ba 45 ba ka 20 tarik mynta u bnai. Hynrei ngim shym sngew mynsiem, ngim shym sngew sarong ïa ka jingïar bad ka jingïaw ka rta jong ka KSU. Hynrei ngi sngewkynram pat, ngi phai ïa ka pateng kaba dang wan, ba dang don shibun bah ki kam ngi hap ban dep kum ki samla. Ba dei kata ka rukom pyrkhat, ka saiñ pyrkhat ka pynphalang bad ngi hap ruh ban kyrtiang ïa ki ktien trai jong ka jaitbynriew. Ka long kumno kata ka pakit jong ka jaitbynriew? Hynrei nga shu ong ïa phi ko ki paralok ki parasnam, ka jaitbynriew jong ngi ka tlot namar ka shah pharia ha baroh ki liang. Teng teng ka don ka jingduh jingkyrmen na pyrkhat ki shnong ki paid, ki ïing ki sem ki paid. Teng teng ha ka ki balang ki paid ki ïapra. Nalor ba ngi dang ïakren shaphang kata ka umsaw kaba wan tyllep ïa ka jaitbynriew jong ngi, hynrei na la rympei ngi ïa paid bad ngi ïapra. Ka dei ka jaitbynriew kaba dang rit shisymbok u khaw na shibun. Ka ngi kren shaphang ha kane ka jylli ba ïa jong ka ri India baroh kawei. Phi pynkheiñ dei ka population ka jingpun pat ïa dei dang bun ki nongtrei jong ka Indian Railway ïa ka jaitbynriew. Hynrei kum ki samla kynthei bad shynrang, ka ïa bad ka por ka dawa ka khot ïa ngi ba ngin shim ïa ka rukom pyrkhat kaba thymmai. Lada ngim khlaiñ na la jong ka rympei, na ïing na sem, na ki shnong ki thaw, ngan khmih lynti, khmih lynti kumno ngin ïakhun pyrshah ïa ki bor ka shabar. Bad ban pynurlong ïa kata ka rukom pyrkhat kaba thymmai, ka shong phi ki samla ban teh song ïa ka jingïadon longlam kawei bad ki rangbah, ki longkmie bad ki longkpa. Ba ngi hap ban khlaiñ ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingsngewthuh, khamtam ka jingïohi jngai jong uno uno u samla na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh shibun ka ki mat ki jura kiba kum ka seng ryngkat bad kiwei pat ki seng balang, ju khih ju ksar na ka por sha ka por. Kiba bun ju lehse ki kylli, kaei kita ki soh ba kita ki seng balang ki la kheit ha ka jingïaid lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei kum nga ju kren barabor, ba ngim ju kwah ban bud turoi kaei ba ngi la ïoh. Hynrei ngan shu pynsngew ïa kane kawei ba ka Mynsiem Ïaid Ri ka rung pat ha uwei pa uwei na ki samla dkhot jong ka jaitbynriew kumno ban leh nadien ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewkmen ban ong ba kum ka jaitbynriew ngi don ïa la ka jong kata ka history ka pakit, ka jingdawa ïa ka ILP. Nga dang kynmaw jngoh haba nga ïakynduh ïa u MP jong ka Rajya Sabha, Dr. Kharlukhi. I dang pynkynmaw ba la sdang ban dawa nyngkong ïa ka Inner Line Permit da ïa u snem 1979. Man ba ma i dang bat kum president jong ka Jaintia Student Union bad i ma Khersyiem dang bat kum president jong ka KSU. Sa ñiew katno tylli kita ki snem ki la ïaid, ki la tyllun ban dawa ïa kata ka aiñ. Hynrei ba nga pule ïa ka kot nongkdok da kine ki sngi, ka batai ïa ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi naduh ba ka por jong u Dolly u wan hiar thma ïa ka rung ka ïing ka jong ngi. Ka phang sem ngi ka la sei ïa u Tirot Sing haduh ba la shah prang kpar la jong ka ri ban ïap hangtei hapoh ri Bangladesh na bynta ki daw bah daw san, na bynta ka pateng ka jong nga ka jong phi. Kane ka phang shatei ka la sei ïa u Woh Kiang Nangbah. U bym dei u syiem ne u kmie ne u nongïalam shnong, hynrei dei tang samla ba don ka jingsngewkitkhlieh ban kut u tyllai phasi na bynta ka pateng ka jong nga ka jong phi. Ka jingkylli kine ki sngi ka long, ngin shu kynmaw bad ngin shu pyrto ïa ka jingshlur ka jingshlan bad ka jingkut jingmut jong ki, ne dei ka kamram jong ngi ki long mynta ba ngin leh kaei ba bha tam ha kane ka saiñ pyrkhat, khamtam ha ka juk ka thma jong ka pyrkhat mynta kine ki sngi. Haba nga kren shaphang ka thma pyrkhat, Bun sien ngi ong ka dei ka ri ba kyrpang, kaba don la jong ki riti ki dustur. Ka riewspah ka ktien ka thylliej, kita ki ktien shnong, ktien tnat kaba kumta ter ter. Hynrei kata ka saiñ pyrkhat ïa sngi ka sdang ban shah jop thma na ka por sha ka por. Ngi la kloi bad ka sngewtynnat pat ban bud tyrneng ïa kaei kaba kam dei hok ka jong ngi. Hooid ngi hap ban burom ïa jong kiwei. Hynrei bun sien teng teng ym dei shuh tang ba burom ngi, ngi la bud tyrneng bad la copy na dong sha dong. Kata ka jinghiar dor bad kata ka dei ka jingtlot bad jingsynjor jong ka jingkitkhlieh jong ki nongshong shnong jong ka Ri Lum ba ïeit ka jong ngi. Hynrei ka por kam shym pat la dier ban ïa pyrkhat ïa kata kum ki samla. Ym tang ki issue bapher bapher kiba kum ki nongïalam seng bhalang ki ju kren. Ngi hap ruh ban kren ïa kaei ka thymmei ba kum ka jaitbynriew ka don ban pynskhem ïa kata ka jingïaleh. Hato ban ïakhun na bynta ki dewbah jong ka jaitbynriew ka dei ka pop? Nga kren ïa kata ka long ha man la ki por ki ju mih bun kiei kiei ki jingkylli jingkynthoh ïa ki samla kiba shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dei halor kata ka nongrim nga ju kren barabor ïa ki samla. Wat ñiew katno phew tylli ki snem ban im ka sla jong pyrthei. Ñiew katno tylli ki kam phi la leh na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. 50 tylli ki snem ki la ïaid kum ka jylla. Hangno phin ïohi kita ki policy kiba biang kiban ïa tei ïa ka jaitbynriew, ïa ki samla wad kam wad jam bad ki samla pule hapoh jong ka jylla ka jong ngi? Ñiew katno tylli ki medical college la don hapoh ka jylla ka jong ngi? Kumba nga kren na kawei ka jingïalang nga thied hapoh East Jaintia. Kane ka East bad ka West lei lei nga ong ba ka dei ka khun kaba ju pynmih bun bha ka khajna na bynta ka sorkar. Aïu ka sorkar ka la leh ïa kane ka dong bad ka thaiñ baroh kawei? Ki jaka pule, jaka sumar. Hynrei nga sngew ban ong phi ki samla, da ba burom ïa baroh ki nongshong bhalang ha kajuh ka thong, ha kajuh ka lama, ha kajuh ka jingmut jingpyrkhat, pyrkhat kaei ba bha tam ïa phi pynsngew, ba phin long ki nongpynsawa na bynta ka jingpynbeit jingbiang, ym tang ïa ka mynta, ïa ka pateng ka ban sa wan lashai bad lashisngi. Ko ki samla kiba sa pyntlun ïa sha lyntem treikam jong ka KSU nangne shakhmat. Kiba bun kim dei kiba dang thymmai. Ki thymmai tang ka jingpynthymmai, hynrei ka dei lypa ki snam kiba rim kiba ju don hapoh ka KSU. Phi shem ïa ka lyngkor, phi kren ïa kano kano ka issue, ka mat ka jura, ka mawjngong ban phai khmat sha u buh nongthaw bad kajuh ka por ban skhem ka jingmut jingpyrkhat bad ki nongrim ki jong phi. Wei ba ngi skhem ka jingmut jingpyrkhat bad ka nongrim, kan dei kawei pat ka lynti ban pyntip lynti ïa ka jinglong rangbah. Kumno ban saiñdur, la ka long na ïing na sem, la ka long ha shnong ha thaw, khamtam kumno ban saiñdur ban ai kaba tam ïa kane ka pateng bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bad kaba khamtam ïa ki nongïalam ka long bun sien dei ban ïaid pdeng jong ka jinglaitluid. Wat shah tieh shah khum bad wat shah ïalam bakla. Rai ïa kaei kaei ba tam. Kaba lai, wat ju sngew sarong ba sngew ha kamai, phi long kum ki nongïalam jong ka KSU. Ngim ju hikai, phin ong phin long halor ma phi ban ïa ki dorbar shnong ki ïit bad ki hima. Ngi ju hikai, ai ka jingïatreilang. Kawei ka aiñ kam pat long, ban pat long snam, long doh long snam ban ïada ïa ngi. Ka dei ka ïa ïa ngi ban pynim ban pynkhlaiñ ïa kita ki aiñ trai ri. Ki aiñ trai ri ki dei tyrpeng jong ki tyrpeng jong ki khun samla. Ki dorbar shnong ki ïit ki hima. Ki samla kynthei bad shynrang. Khamtam ki samla kynthei ki longkmie kiba dei ba ri ïa kata ka jait ka kur jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat ailad ka snam kan khleh. Bad wat ailad ba ki Sharma ki Chaudhary kin long ki paduh ki padeng hangno hangno. Lada kata ka ïa kan jlei ym sa ban long. Ngin ïakren ïa ka history jong jaitbynriew kaba kumno. Kane ka juk bad kane ka por ka dawa ïa ba kum kata ka rukom pyrkhat pyndait ïa ba ngin ri kyndong ïa ka jinglong trai, ka jinglong kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lada ngi kren lei lei khamtam tang shi snem duna ruh ym don shuh, ngin sa ïa poi sha ka tamasa kaba shisien bad 5 snem. Kine ki sngi man la ka sngi jong pule ka khubor la sdang beh kata ka lyer. Hynrei nga sngewsih ban pynthong ha man ki rynsan ngam kren ïa kane. Ngim pat don kita ki nongthoh aiñ kiba janai bad kiba pura haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Phi kwah ban long ki nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban shad jingïathoh bad jingkhawai. Phi kwah ban long nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban ïam ban leh jingïap briew. Sa jop kata ka quality jong kita ki lawmaker hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ma kren ïa kata ka long shen pyrkhat ngi sngewduh jingkyrmen. Hynrei ngin ïai long pat ka liang pyrshah kaban ïai kyntur, kaban ïai woh, kaban ïai pynsngew lada ki leh ïa kano kano kaba bakla. Kiba bun lehse kin ong, nga ju ïohsngew ïa kane ha man ki bynta ba ki seng bhalang ki long ki diengpynkiang ïa ka imlang sahlang, khamtam ha kata ka roi ka par. Hynrei ba ban kano kano ka development ha kata ka roi ka par, pyrkhat ki don ar bynta, mano ban roi bad mano ban par. Hynrei haba dei ka jingbha, ka jingkyntiew la jong ki paralok parsnam, ki samla ha baroh ki liang, ka KSU ka ong bunsien ngi long ba la kloi ban ai ka kti kamon bad ka kti kadiang. Kita ki lynti ïaid kiba phi hap ban ïaid nangne shakhmat kum ki samla. Ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh, wat shim ïa kita ki long ki diengpynkiang ban pyntlot ïa jingmut pyrkhat jong phi. Shim ïa kita kum ki dawai khlaiñ ban nang pynrhem shuh shuh, ban nang pynproh shuh ka jingmut pyrkhat jong phi ban tei, khamtam ban trei ïa kiba bun bah ki kam ha jingdonkam ba man la sngi na bynta ka imlang sahlang. Ngi sngewthuh ka dei ka lyngkor, ka dei ka lyngkor kaba eh bad kaba jwat. Ha kiba peit ïa lehse ka suk. Hynrei ka dei kawei ka challenge ki samla kiba kren ïa kiba bun bah ki mat ki jura. Ngi dei ban sngewthuh pat ba lada ngi ki long mynta ngim shim pat ïa ka mon khynduh, ïa ka mon bajwat ka jong ngi ban aiti met bad mynsiem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Phin khmih lynti nangno kata ka jingïarap bad nangno kata ka jingwan kyrshan ïa ka jaitbynriew jong ngi lada ngim dei ma ngi ki trai na la jong ka rympei bad la jong ka ri. Khamtam ki samla ki dkhot pura jong ka KSU. Skhem ma phi ki nongrim ki jingmut pyrkhat ka jong phi. Pat to kylli ïa lade shimet ha man ki sngi phi jang. Katba ka dang khlaiñ kaei pat ngin leh ei ei na bynta ka imlang sahlang. Bad ha kajuh ka por kiar ruh bad pyndonkam bakla ruh ïa ka kyrteng jong ka KSU ha ki kam shimet. Hooid ngi sngewthuh phi don ha ki kynhun seng bhalang khamtam ha KSU bad kiwei de ki kynhun kiba ju ïatreilang. Ngim don spah don phew ban siew ka tulop. Hynrei ngi siew bad ngi pashat sha phi ïa kata ka spah ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jinglong ryntih ka jong phi. Khamtam ba phin long kum kita ki snar shynrang kiban ïeit hok ïa la jong ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Kata ka dei ka spah kaban neh shirta ha jingïaid lynti jong phi. Namar ngi sngewthuh ngin ym long KSU sah baroh shata jingim. Ngin sa shong thait shisien ka sngi. Hynrei wei ba ngi skhem ha kita ki nongrim lada ngi don ha kano ka jylli ruh, kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jingpruid lynti hapoh jong ka shlem kaba dei kawei na ki skulbah ba kdup ïa ki samla, to long ma phi kiba ïaid da kata kajuh ka lynti. Kyrpang ïa ki samla ki thymmai phin shim ha kine ki sngi. Kiei kita ki issue ki mat kiba phi hap ban kren hangne shakhmat. Kumba la pynrung kita jingbit jingbiang jong ki samla pule, ka koit ka khiah ha baroh ki liang. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa kane kawei ka mat. pyrkhat lypa bad wad ïa kane ka jingshisha kaba ki samla ki ju pynnud, ki ju pynsngew na kane ka dong ka thaiñ kiba ïakynduh. Kylleng sawdong ki ong, ym dei tang hapoh MPSC ngim shaniah shuh, hynrei wat ki DSC ruh ngim ju shaniah shuh jingthung kam thung jam. Phi ïa jan bad MLA, phi ïa jan MDC, phin ïoh kam. Buh ïa ka thong phi ki samla ban rat dangkhong ïa kum kita. Ai phi ka long khuid ka long suba. Ba dei tang kita kiba twit, kiba pynshitom, ba dei hok ban ïoh, kan ïoh. Ngi dei ban pynkut noh ïa kane ka jingrung, ka jingkhang nadien. Bad tang beit khublei kti na khrum jong ka miej. Pang ki jingmut jingpyrkhat ba ngi sngew phai sha ki samla ba long ha kum kata ka lynti. Hynrei ngin ïai long ma ngi, phi ki samla, ban pynbor kata ka. Nga ju kren barabor, tang ha KSU marwei kan ym lah. Ngim dei ban koh. Ngi donkam ïa baroh jingtlang ki samla kiwei pat ki bun seng bhalang. Naduh ki synjuk ki nongshong shnong, wat ki nongtrei kam sorkar ruh, ngi donkam ka jingtreilang. Lada ngi kwah, lada ngi don kata ka jingmut ba skhem, lawei pa wei u don kata ka thong ba ngi kwah ban rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew ka bamsap, ka bampong, kaba pyntroiñ ha ka synshar khadar. Ka dei ka por ba wat kita nongtrei sorkar ruh kin mih shakhmat ban ïasnoh kti lang. Ba dei halor kita ki bynta, kum ki samla, to nang ïai phrang, to nang pynsngewthuh ïa ki bun bah ki samla ba ka por ka ïa, ngi hap ban donkam ïa ban pyntbit ban pynjanai ha baroh ki liang. Ka juk bad ka ïa ka dei ka por ba ngi hap ban don kata ka jingïatynjuh. Kam teng teng kam dei tynjuh tang ka bor met, hynrei ha ka jingpyrkhat, ha ka jingtip, ha ka jingshemphang, ha ka jingstad, ngi hap ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin don ïa ka thong jong ka jingïaleh. Lada ka thong jong ka jingïaleh ka mynsiem ïaleh kam don ha ngi, kan sa ïai bteng kumjuh shi kumjuh. Ba wat ïa ki post, ki kyrdan officer ter ter, ba sdang pyndap biang da kiwei pat ki briew na shabar. Ka dei kata ka por pynsngewthuh. Lada ngi kwah ba ka jaitbynriew kan ïeng, ba jaitbynriew kan khlaiñ, ngi hap ban shimti ïa u lakam la ka long ha khaïi ka pateng, ka synshar ka khadar, ka pyrkhat ka pyrdaiñ, bad u lakam jong ka jingnang ka jingstad. Ïa kaba ngin pynskhem ïa kita kiba long ki atiar kiba khlaiñ na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kyntang ïa wai ïa phi ki samla, to shim ïa lade kum kita ki atiar jong ka jaitbynriew bad to king atiar bha ïa lade. Ka jingking atiar bha ïa lade kam mut phin rah da ka wait, phin rah da ka suloi, phin rah da ki ïa, hynrei ka jingpyrkhat ka jong phi ka hap long ba rangbah. Jingsngewthuh ka jong phi, ka jingshemphang ka jong phi, bad ka thong ka jong phi, bad kaba kongsan ka long ka jingïaineh ha ka nongrim kaba skhem. Lada dei ban ïaid na kano kano ka lynti ruh, phi hap ban ïaineh ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Ka sa don ka khep ka ban kam na ka them jong ka jingjaw ummat. Kan don ka khep ka ban kam na ka them jong ka jingtyrha. Ka sa poi ruh u pud, lada ka tyrha ka jaitbynriew, phi hap ban kam lyngba na ka them jong ka jingïap. Te tang kita ki samla ba don ka mynsiem khynduh ïa lade na bynta ka jingbha jong ka pateng bad ka shai sngi, ki bym tieng ki bym rieh, bad kita ki long pynban ki mawpun kiban pynphrang shuh shuh ïa ka jingïaid lynti jong phi haba man la ka sngi. Ngin sa mih, ngin sa pra na kane ka jaka. Pyrkhat bad puson ha lade shimet shimet. Kam dei tang ki dkhot jong ka seng bhalang, ki dkhot jong ka jaitbynriew. La ngin ïai buh sah ha jingkylli aïu ki seng bhalang ki la leh ïa ka jaitbynriew, ne ngin ong aïu nga la leh na bynta ka jaitbynriew. La ngi kdang tang sha kiwei ïa kata ka jingkitkhlieh, ngi thet kti noh ïa la jong kata ka pyni ba ka jaitbynriew ka tlot.